Kakenhun Young Minds Association kabari kakenhun jong kikun samla na ribhoi mingi kabari kakenhun kabjule iki kam le isne she kate kathan ha kane kakenti ka bamenta kane kakenhun kan penlong ya katamasa bam tanrai kabalatip kum ka Indigenous Food Festival arhajar arpaway ha ka khanwai tarik ubenai Disember arhajar arpaway kaban sedang nadu kapor arbaje no paisngi. Young Minds Association present the Indigenous Food Festival 2021. Kasap kapong ha itenrai lajong. Kakenhun Young Minds kan penlong ya ketamasa bam tenrai ha kakhatway dari kubenai nopra arhajar arpaway hamadan liarbang boy rumbong hari boy mingi. Kaban sedang nadu kapor arbaje no paisngi. Kimdon shibon ki jingpen bernya ka Snow White, DJ Wanshan, DJ D Brian, ki Jelau Dotir, Kentiulin Maupniang, Ibanri Singkli, Simple Vibes, Renaissance, Bad Kiwe. Habakran hagilat pathai kubor u secretary jong ketika kenhun uba Richard Lengdo u laong ba kajing temu jong kenhun hi kalong ban penim bat ban pene pensa ya kajing hi kai men barim nadu ka bam kadi tenrai bat ban tibru la ka tenrai bat ru ban peni syak pertai ya kajing ruspa jong jaj benriu ba ka tenrai kadang im hadu mentah ki nong penyaj lengba jong kene ka kubor ki khot bat ki wers ngobha ya baro banwan sakhi ya kene kata masa bam tenrai ha kete gesngi ha ka ba ha ka por janmit kindon ki jingpen bernya ki ba kentup ya kenhun tem rock band ka ba pau jong jela ka kenhun Snow White ki dong tem DJ ba pau ka jela ki ba kentup ya u DJ Wanshan u DJ D Brian ka kenhun ki Jelau Dotir ka samla Kentiulin Maupniang ka samla Ibanri Singkli ka kenhun rock band Simple Vibes ka kenhun tem rock band Renaissance bat shibun ba kiwe. Young Minds Association present the Indigenous Food Festival 2021. Kasap kapong ha itenrai lajong. Kakenhun Young Minds kan penlong ya ketamasa bam tenrai ha kakhatway dari kubenai nopra arhajar arpaway hamadan liarbang boy rumbong hari boy mingi. Kaban sedang nadu kapor arbaje no paisngi. Kimdon shibon ki jingpen bernya ka Snow White, DJ Wanshan, DJ D Brian, ki Jelau Dotir, Kentiulin Maupniang, Ibanri Singkli, Simple Vibes, Renaissance, Bad Kiwe. Na kabenta ki jingtip ki babanya, pun ha ki number, kendai lai henreu, not iwe nyosan, lane pra nyo lai iwe not san, not iwe not nyo, lane kendai henreu iwe arpra iwe san prasau. Kasap kapong ha itenrai lajong. Ai play ya ki pat ba baro ki bopek ya ki channel boper lengba ki ne kilat pathai khobor lengba ki media ni na kaliang ka kenhun Young Minds ke jongi ni kwa bat newhere ni khot ki baro ki pat ba banwan syakane ka Indigenous Food Festival ka bangin sa penlong aka khatway tarik apok madan football liarbang hajan bohai rumbong kumtangi khot liwer pi baru ki pat ba khasi ki bosngo tenat banmat ya kini ki jingbam tenrai ki jongi ka jingtemu ke jongi ban penlong ya kane ke festival kalong ban kentiu ya ki jingbam tenrai ki jongi namar bale namar kat dami kisngi nyiu naga kenhun ke jongi bah kabai dei bat ki jingbam tenrai ki jongi kidang duna bat ki la syak control ha ki we bat ki jingbam aku bang nilai ki dukan sya ki shopping mall hadu mentang ngi bagi jingbam kasi ngim ba ki baladon ki ba display kum ta na yang jungi kum ka kenhun Young Minds ngishim ya kane kalat banlong ban promote ya ki bat kum juru ya ki no rap khaw kasi ki ba rap ba mentang ngidang ba ki jing rap yo khaw kasi kadang duna nomor bun ki wei pat ki jat crops ki balak ban penmik bun yo khaw kasi kumta ki nong rap jongi kilas dak duk mensim kenalor kata ngishim ba ngikwa ban penek ya kariti kedustur ngikwa ban penek ya ke bam tenrai ki jongi ngikwa ban penek ya ki ki ba kilom shwa man shwa ki jongi ki lahi kai ngi nomor kadai kawai ka dignity ki jongi kadai kawai ka identity ki jongi lengba ki jingbam om dei tang ki jingriam ki jongi henry lengba ki jingbam ki jongi ro mo ngilak ban pening syaka pertai
but sakaway ka bakhamtam ya ki local artist ki jongi ngi tentu ngi ken pham ki but ngi promote ki ngi kwat baki don ngi yoi kum gine ki artist ki bamanta kum ki DJ Wanshan kum DJ Brian nang ta ki Snow White kini ki lalong ro kum ka example na banta ki we ki bala kamai lengba kasap katalen ka jongki kum tangi pensilur ngi na kalian ka ngi pensilur om dei tang kini bon mi sekmat handre haden hubut ngi kwa ro baki don ro kiwe ki artis ki banwan sekmat bakin pau kenang bakin dupla ban besar ban yang la ki jongki kijat ki jongki te hakne ko por ngim don ban kran sibon ni khot ngi wer lang ya baro sa sisen ki para khasi ki jongi ki bos ngotenat ban yawan mat syagane ngi gerpat ki pajba ki banuan aten syagate ka festival ki dei banbut ki kendon jong ka COVID-19 protocols bakin wanra ya lagi jongki mas ki jongki kenang ba kanlong ka ba yai bet ya nanti